hagi babun gi jaka khamtam hagi shnong nong kendong kakam kabag beriu gi im kadi kakam rep kamriang bat ka thung ka tep na ka bentaban pendam yela ka jong ka ying ka sem kentup nandu ka bam ka di ka kup ka sem ka bailut baisep ha ka pule puthi gi khon bat kumta ter ter bat la da kren hari bhoi district ka khandeu ru ka ailat bha banthung bantem henrei watla ka tam kana ru ki don bun jaj ki marrem bat ki jingthung ki ba omla ban rem henrei don kam banthung hala ki ayom jongki bat ka ba don kam ru ban penbut kedi ki jinga jing hikai kumno baki paj ba nong rem kin pendon kam ya kar kom rem da ka ba rem kat kum ka juk thamai ka ba menta ka ban pen mentoy kani kamat kedi ka balai kren ha ka jingilang ka balangkot ka bala penlong ha ka jingilang ka balakot da ka seng rawa lani ka Ribhoi Area Welfare Association ban sam ni kitiar ban pendon kam ha ka ban thung jingthung thung jhor ne thung so syakin nong rem ki badon ha ka thanyum sning kini kitiar gideru ki balai sno kitilang ban yaram daga Central Agriculture University Kerdem Kulai Ribhoi District ha ka jinge trilang ban ka seng rawa ban ai jingirap syakin nong rem ka thanyum sning la ban kedau bahadu prapu prangut ki nong rem kelayo jing mentoy ha ka bagi layo priang ye kitiar ban pendon kam ha ka bathung jingthong nalor ka jingdon jong ki nong ilam ka seng rawa ki bakentup nadu ke presiden ka kong bala kenti umba nangta uba S Shangdiar ubadi General Secretary ka kong banisha umba ka badi ke Vice President laidon langru u Dr. David Lengdo ubadi Chairman jong ko Umsting People's Front ubala penkre ilade chat bani khun ya ke election MLA na Umsting constituency nangta ha ka jingdon lang jong ba pateng marsing ubadi President jong seng Confederation of Ribhoi People urang ba shenong ka shenong tasor ha ka jingdon lang ru jong Pastor Jude David ubade missionary na ri Philippines ubala one poi ban ai ke jingi trilang bat ke seng rawa nadu kini gi khendiat banai ki bladam haba ai jingkren nagalyang ki nongkren ki lapan pau baga sarkar jela ka dai pen sim khya bha ban penmang jingrap sigi nongrem namar haba im ki nongrem ka koj ge khya ru ka khlain bat ki shnong ki thauru ki kiu haba yaj dor gi marrem namar kumba kalong menta watla ka don ge jing hukum ban nom desu ban 8 kilo ye ki marrem haba ki leddi ha yo ha hat lane haba one thip ki nong khayi henrei kene ki jing 8 kilo ka dang beteng nalor ka jing bom la ban di ha ka dor ka babyang badro baga jing di ye ki marrem jong ki nong rem uba ki lej ban di henrei la bu pen ban da ki nong khayi karep kadai ka oksigen mo nginumla benring mensim klem ka oksigen lama lada kamdon ka oksigen ni baro hakani ka por si klemat he ngin kelonno karep karyang kadai kata ka oksigen bala ogru ba kadai kata ka butlum jong kono ka jat benriu klem karep nginumla de leru ya ka bangin sustain la ngila ban pensa pen im ya ka pateng ke jungi dei da krep la da kalong kono ka jingrep kanang ka dor ka ba kraw ba krep hari ka ba skosi ba benyau kalong habang kren ya gani ngamla klem da pai kmat ban kren ayu ba ka sarkar ka ba lalet nadu basdang ya ka jela Meghalaya ka jungi ban yo la ka jong ka jela haduk menta ngai i bala iben ya ar teli ki benta hakane ka state be ke jongi tip banding kong kadai baki iben ya karep kim sim lakit kli ba ke kata karep ba baar ka bangas ngautu haga jinya lenti junga nadu bangarang let school ter ngasem bakila iben ya kinong hikai haduk menta kani karep ke jongi kapadon ya kata ubutlum ubantay ka hot
Karep keriang kadai ka butlum jong nu ka jat benreu henrei karep keriang hi. Dalam dia lah kata ka agriculture, ka cultivation, ka bangi rep. Nanti ka irrigation bong. Ngim sem lala ban penio eka eta butlum. Namar kata kuki para biit men biit jong ka them ri bhoi biit jungi. Ka ei ka ba bangi hap an le kalong ba ngim dei ban sim ba karep ka shulong no tang ma pin surep malik di. Kagamen kalau ada ban pet ya kini nadu menshua baseng ya ka jela megalea jungi. Na baro kiliang ka jela megalea jungi kape. Bat ka baskausi kalong ba na lor bangin non ha ka jela ka jungi ya ka bangin le ban penmi ya ta ka revenue lani ya ta ka jing kentiu ya ka yo ka kot. Bat kumjuru mentang isem bah ka jela megalea jungi ya ka rep karyang ru om sem la kentiu. Kam sel lapan mi ya ke skim mo ban ong kita ke skim ki ba kadai ya ke sarkar ban bu ya kita ke insurance la ja ka jing shop pria la ja ka jing terslap la ja ka nunu ka nam srio ong calamities kata ki rep ki mariang ke jopi ken yo ke insurance kani ka dadai ka sarkar banang yai pen scam penjanai ka ni ke skim ko balong bagi yo ya ka skim ba ong ka MHIS mo niyo itu ke skim MHIS kau ya rap ingi kenunu ki bapang sistem ki wana ka tu ka lenti kenyo ya kani ke jing sumar kalau kumjuru la yap ununu jung thung jongpi unu jung thung jongpi la ya ka ban restore pat la ban revive pat lada niyo ya kata ka insurance hadu mentam pat don baga baar ka bangayo I kalong ba syaka ka jaka barep ka sarkar kam syam lapen mi ya ki surok kadai banlong ka accessible long ka lenti haka bakla ban poi kini kali ban kit yo maru mata bon sin ngirap khendiat no namar ba mla ban kit da kabet habangi phais ti sha riwar ganang wan sha riwar barap ya ka sensar mo ngara tangi mobile jo ngaru ngasola thaj manya ya to lenti nawa ka ba peno kalong arkan tatam bawa kieu kalong ko malai kentai Perkat tang ban rai mobile katai kata katu gi bridge tu gi hap kit ya usok marit gi hap kit ya sensar gi hap kit itu kakai kalau ngaba khiaba ka sarkar hadu menta kadang iben yakin nongrep kam sem la sim ba kani ka de ga benta bokong santam hak im lang salang ada ka sarkar ka skautu ya kani kan kentiu habang awan ban pet ban jigo ya ri Israel hausem arajar khat nriu Nyasem bakari Israel kade kari kabayo ya revenue lane ka jingmi ka jingkot jongka kade na kamarep ki jingthung ibarat kada ne ka kait kada ne klaso kelakit ikikat kadon kata ka lenti ka scientific way mo of cultivation bo kadon ka lenti na karukom ban sumar babantung kumno kini ki training ki perlong na kapor si kapor kenang ba kibriu ki tip ka kata karukom rep usambay ayub rep haka jaka ba kumnu rep haka ayom kumnu rep iba hep mantani dang syukran di ong bayo yota jengtung mo kajor tu kajor ulami usla sidrong re syapo mdon so ruam temut ni haban tip ya kata ka ayom kuno ban bet tu sembay uba kumnu haka do ka jaka ban saban rep ni dari gitu ki bong ni ong kita ki soil testing mo kabanda thobha yo khindo ulong na em uni khindo hari bhoi jingi walang ni ong wa khindo ri bhoi ri basbo ba ke henrei ka ga bangi kwa ban ong ba usbo redon gi jat sambai kimlong han ri bhoi jingi ban rep bat bun sin ni su rep leno hoi ka bokong san ni hab yo training Rega bakong kongsan ru kalong baka sarkar kahaban pet ye kene. Ni hab don ru ya kata ka market link bagi ong. Bau ni u sembai la ne jung thung u bangi thung dei ban ra direct nang ne ban bu hang te ha po yo. Nama sistem la poi ha yo jayu mar jompi. Syaot kilo de. Nadu mensyua hadu mentah kadon gajing syaot kilo. Kadisi Council lembaga enforcement tu kapor ki ngin lit hayo ngin yapet bam nom dan syo gajing syaot kilo hare hadu menta kadon gajing syaot kilo hang te hayo du umar ujongi ubami ibarit tangkat ni tang khendiat henrei on lapoi hang te hayo dang syaot balai namar ba kajing sim sting jong sarkar ki jur ki jap menta hayo ki ram hadu rata balai ka jingkali kalong hatu urem nando na kper jongpi nado na bri jongpi pirep
urem on da la poi hayo on le the peteng bat happy haga jeka utu la poi hayo sispa mo haga skilo pio atang no khat rutengka dei pio atang khat rutengka ngam a example jur ayu jingthung ayu ba pi rep ba pi de re kalong kumta kamarap hadu mata karam hadu rata ngim sutu shu ngithet serne ngithet jur ki marbam hapo yodu hakeleng kadi gari phoi jungi ki ram hadu rata ki nongret kimla shun pendap bai ja khon bai bam khon ne siu ya bai school penang pen start ki kun kiti kakta hadu kata ya ki nongret tekala dei kapor ya ka sarkar bakan simkiano hagabe dei bat karep karyang hagade ka jala be ke jongi tinamar kata kum ginong rep pimdei bandu mensim nakapor kapor pidei ban yai kentui ka sarkar ringkat ki seng bhalang be ke jongi bag kinyetre ka baha kamiat jongri baka jap ben real hoj kabokong sanru ma ong yepi mene something better than nothing ma ba ong ketin Henreng ong yepi ini ijing a ibarat yepi ilong ijing ai ba ong imes mene mo bala bakalong ketang kajing sedang tinamar kata apa fi sedang ini ni ibarat pia lang ringkat bakane ka organization banganget kini organization kan ra pat ipi shaway man penyo itag benefits ki jongpi lengba ka central government lengba ka state government ka baman lami ki scheme ki ba per tinamar kata ni ka pon ai kublei yapi baro ki para nongrep hang ni por ki long kemi ki long pa pila pelak ya ka por ka ba kodor jongpi banganget kini ka jingwan jongpi ni ka long kerki ba dei ini keski kalau kerki bah namar ba naga central government ru ki kwaban ai kerki ekini iru ikwaban pelat na wot chapi num pensa ai tiki jing ai ke ba government kala ai nam ta jongpi bai i ke nong rap ana ke jela ke jongi ke dong ba ka than ke jongi karno ka jing isnai ka jing tre shutom bat ka jing yo kami hap sono lo dengi pai abe dei ba ke nong rap nomar balai bagi ongkong ta adu menta ka sarkar kam syam la pai kemat sigi nong rap man peni mi nong rap kinong rap ki tre shutom da ka bor la de da ka jing sotu la de henrei na kalyang jo ka sarkar kam syam lai rap hadu menta aga bde bagi nong rap ngirap using ngirap usen sar ting kami hap syu bat ka tu ka jing pelut ke jongi kalau bun ke jing lut bat ke jing yo abi keren kamat aga bde bagi nong rap kalong sisa ka ga basusi ya ginong rep apa ka state Meghalaya ngiju keren ngiju ong bakarep karyang lan ginong rep kide ubut lum jong gajak benriu nganrei ngisusi pat banong apa udah ubut lum ngon pat menerap yo tau ubut lum kanai ka baka susi nagelang juga seng ikwa ai ben keren syaga sarkar baka dei mat pai khmat kerpang e ginong rep apa ka state Meghalaya namarnya i hadu menta umar ubaji mentoy bai nong rap kumusen sar using ubangila abanong ngidang syakhain badai umar khlau ngidang syakhain badai umar khlau teng ha kasi kenta kador kala ya fer lada ka sarkar hi kasim khana matau nong rap kan pelong anyi ya kata ka minimum support price ka ba itip kinong rap kilaim sakiwe gi state kinong rap kila banbu kador habagirap kat bastit jungi ka kala kampong bu unong wantit mdei babu ginong rap tikane ka ba pentron ya ginong rap apa ka stit ka jongi temanda ka skipat ngisok komen baki nang don pat kita gi association kita diberiu ki bapai kemat si ginong rap ban ai kilat jingrap wat la kilong ki jing ai gi barit andai ngangai pin pedang daga jing komen ka mensim kumbangi layo skeuma na imis bala bakadai gajing sedang watla dari ibarit soba pedang nadu kemensim pendon kamhok ya ga e ga bapio ngangai kana jing mentoy hi watla ini jing ai ibarit dikublai sibun ya kinong peniat jong karawa bagi don kum kana mensim ban kener kilat jing rap syapi ginong rap jong gadong bat kathan ge jongi nageleng jong kaseng ngindang ya don rengkat bat karawa baniatrai banikit ba namada gajing jong ginong rap jong gadong bat kathan ke jongi tigre kapor sibenta ngiwan program hang ke school kumbangila yo seo ke school kadai kawai ne ke school kaba ai gajing nang jing start ya kita gilonging ki baduk ki bakerdu gilonging ki basi konsuat kadai ke school kadai kawai ne ke school
kaba la ajing matoi ba na menta ki kup seliang ki sem seliang are kaba susi pat kalong ba kilat jing arab kinang duna ba bengi pek saudong sokun jong ke school ti kerpat baga sorkaru kadai ban pek kerpang ke school kaba pek na menta uduk urangli ucuki kenang ba ke school kanang la susu ban ai ke jing sakri kaba khamba syakilonging ki baduk kum ka way na ki organization kabajia train nanta ka imlang kasalang ban Raymond Snobha ban kintiu ikinong rap ikikun samla jungi bikin yo ikam kijan kebiang kabajila ban one skill training bakarawa ka dikunlong ini dan ru hangne ka school kumba kitip kadi ka school ka arjin kirshan na kabenta ki longyeng ki beduk ki bejenjar bat bon na pedeng ki kena school jungi ki bakiyo i kidei ki kun sweat kimdan Mei, kimdan Pashu, kabangia rap yaki nadong syadong duk kabai school, kikot kisla, kiplakot nadong syadong, kidan pat, kiba, dan tang ilong kami, ukpam dan syu, kikun kidan shibun, kikumi kitaru ngiarap yaki, bekin yo ban, yakajing nang jing start lemba kanega school. Tingi dan ru ka computer skill training, kabada pilet syashilong, yak ban siu kat nriu kat nyau hajar shibenai, henry hangne ngiwan ra, bagi kun samla jungi kin yo kalak bakin wan claim dadan kam CUA. Tementang la pli ya ka application ila ban ya tu kun samla hapo shnong jong pi bakin wan idan hinong hikai hangte ngata minta ka sniru kidan ka kelas komputer ilam ta jong pi kinong rapat kerpang nganget hila expect ka bakam he ngaru meneng anang mun ngal hila yo ada ka tuka spray pom yo penbanda ini i water kan re ini ide jing sedang mo tambe ka jing kut nyimpak kut dan dei tang ka jing sedang ba kini ka jing kalat jing rap nam ta jong pi le se ide tang ibarit henry to shim ya ka tenden kam hok ya ka bat kan long ka jing kirku na ka benta ka yeng ka sam ka jong pi na ka benta ki we pat ki babam ni kita ki jing thung ki ba ma pi thung hapo ki per jong pi hapo ki pen thor jong pi ban ha ki jaka jong pi te kuble shibun ya ka por ka jong pi be plak loy ban plak por mentasi te nginum dan shibun ki aka henry nga shukwa ban ai ka jingkir ku ka do na ka liang ka rawa ya pi baro iwe pe iwe ai ba ka ne ka rap ka liang jong pi kan long ka ba sei so bat kan yarap na ka benta ki ba bun ba ki ba penan kam ya ki jing thung teng ba ka bam maki ki bam ling lada himdan mapi kinong rap ni kinum long kumbalong menta bat nginum yo hiru ikaja hapo pliang jingi ngin bam lane nginum la ban long kita ki kum kitna school kimla ban one school namar kinum dan jingkot jingkia lada myo ka bam bat na kata ka bam yo dei na pi kinong rap